Kajaka Sara yagi tenrai Jhur kadagi jaka ha kabala thung bat penhe yagi jingthung kat hadu kekerta bakwa banbu yagi hangta ki kenthop yagi jaka Sara yagi jingthung bathumu bandi syaki pajba ki jaka bandi syaki batre yagi kam bandi kala syaki we bat ki jaka jong ki riushimen ki jaka Sara ki laban penbiang yagi jingthung naga banta ki kper kakam rap ki klau bat ki we Don nakini ki jaka Sara ki papale jingmut tang ha kawai kakam kata da ka bapenhe pensani ki tanrai bat sadi ki ni don ki papale jingmut tang hawe uja jingthong don ki jaka Sara ki bapenmi ki sambai don ki bapenmi ye ki tanrai deng so ni ki dieng nak benta ban penrben ye ki klau bat don ru ki jaka Sara ki bapenmi ye ki tanrai kerpang nak benta kanu ka ayom Kajaka Sara Jhur kadege benta bakongsan ha kathung katem don gitan rai barrep ha ki lingkha ya ki bala thung shwa ha ki jaka Sara bat ya ki jingthung la Sara na ki sembai ni ki tenan kakam jong ki jingthung kmi bala shim ya ki ni ki tenan ni ki sembai ka long ka bakongsan bha dangi Sara ki Jhur ka khamba e khamtam de ki Jhur ni ki sembai ki barem dor dangi Sara bhai ki no be ki dang red hadu be ki na biang ban la ten rai ka jinglut phot ka khamduna namar bangila ban khmi ila ban pej bhai ki niki Sara ki jongi ngila ban penduna ya ka jingdan ju ki khnyang bat ki khnyang jingpang ta ka bangi khmi te sta ki badru ka khamsuk ingi ban sumar ki namar ba ngi Sara ki ha ka jaka ka ba khamret te dade ka po ban ra Sara ru ka khamsuk ingi namar bangi Sara ki niki Jhur ha ka wei pat ka jaka dan ni jaka ba khamret bat ngila ban penkre ha ka ju ka po ya ka kper bangin ra ya ki niki Sara te shwa bangin sedang ya ka jing Sara ki Jhur ka badan kam e ningkong ka dei bangin choose ya ka jaka ta ka de site selection te ha bangin choose ya ka jaka la ningi ni choose ya ka site ni ha ban shem ka jaka ka ba ka suk ban yo ka ka tolong ka kham hajan khnang bangin suk ban ai ki niki Sara nang ta pan ka ni ka jaka ka bangi Sara ki Jhur ka de ban yo sngi kum ba han ria ru phrakanta ha ka shisngi te kadai ru ka jaka ka balong balait na ka jing julo jong ki barat jing julo jong ka maryang ni haban care bhaya ta jaka bangin Sara ki Jhur te menta sha bangin sedang ni ngin ya choose sha ya ka khando ka de ban long ka basai so ka de ka balong pro ka balam syam nang ta ka de ban don ka jing jau ka ba bangi on ka phalang ka ph ka de ban day 7 te hadian ka taru ya ban pej ba ka tu ka khandau ka de ka ba bha ka bala ki khnyang jingpang bat ki khnyang ya ki sembai ni ki tenan perret lapen he ha ki jaka Sara balalia ya kani ha ka jinglot ka berret pat ka basok pan sumar ya ki tenrai bathung ha ki jaka Sara la ban yo ha ka basdang jong ka porthung kani ka yara panting kaya ka por ka pisa pa ka jing persyang ki nungrem Don kijat Jhur badon kam ka jing sumar bakerpang ha kapor basdang banmi ki don ru kijat Jhur ki berret bha ki sembai labet yaki ningkong ha ki jaka Sara banyo sumar bhai ki bat banang yo ban penkre i jaka rep bat hadian kombashi banai bala de ban ben yaki tenrai lara sha ki lingkha
ngila banya I baki Sara la he. Dia ki bangi don kam bane hakani kalong ba lada ki don ki kin ban dangi I ki kin ban dadang I ki kin ban ngi weng no ki kin ban khnam ba kin nam pen thot ki jing he ki jing san jong ki ki Sara ki jongi lama da ka badan ki kin ban kala ban pen shong ki khnyang lani ki khnyang jing pangru nang ta pan ngi hab ban pej ba lada ki don ki jaka ki bala skha than ngi hab ban pen stang ki ba ong thaning ngi hab ban pen stang ki jaka bas kha ngi ra no ki jaka ba ngi iduna ki ki jingmi jong ki Sara nang ta shita yo le ne shi pos ngi shaban ra ikini ki Sara ngi hab ban le kata ka hardening ka bumbut bangi pen ikini ki Sara jongi ti kata ka hardening ka dei ba ningkong ngi weng no ikini ki rensan khnang ba ngi la ban persha ikini ki rensan hakasngi hauslam badru haki bojong kamaryang tidak ka bapen kumne kini ki Sara jongi ru ki kham khan bat ki khamyat Rukom pen ka long ba ngila ru ban penduna ka jing ai jongi suki shaban ra ya kini ki Sara ka bomot ba ngila ban ai benta ngi pu no shisngi ngi ai byang nang ta ngi penduna byang ka ngi ai shisngi ngi pu arsingi bat kumta ter hadu ba long ban ra Sara shisngi shaban ra ikini ki Sara ngim de ban ai ki bat shikinta shaban ra pa ini ki Sara ngi de ban ai Dia kapor ban ra Sara ru kedai ha kapor min step lene jan mian ha kapor ba ka bor jo kasngi ke kham talat dia por bangi ra Sara ru ngidai ban pej ba ngira tangkat ba ngidan kam ban thong umde ban ra palan namar ba kini ki Sara ki satulat no dangi shubu be kum tu ti sakawai pat kedai ba kapor bangi ra Sara ngidai ban ra lang bat ka khandau ka ba bat yo tu thiet jong uni sla ladangi weng no tu ka khandau kini ki Sara jongi kin satulat Ki jaka Sara ki la ban penbiang ya ki jenglong jingman na ka banta ban ki im ki simbai bat baken he ken san kalong ka bakham sok ban sumare ki jingthong badang ren namar ha I jaka Sara barren ka kham sok ban pet ki khnyang kinyot bat ki wei Kitan rai bathung ha ki jaka Sara ki mi kham kloi bat ki la dor bha hayo kumta ki long ki bamentoi ha ka liang ka yo kokon ya ka jaka ru lala bantingkai bat kumjo ya ki nong trai namar pa I jaka Sara ilongi barret habaya nujor ba kalingkha ka bahe layo khambon ka por ban pen khre ya kalingkha namar ka jaka Sara ka don gla ka jong namar ba ki sambai Jhur ki long ki barrem ngila ban penduna yi ki jinglot da ka babet ya ki sambai ha ki jaka Sara ban Sara ru ya ki Jhur da ka badan kam pendan kam da kini ki trace bengi khot ki pro trace in pendap pat ni tre da ka ni ka jingkhle ka balong shibenta ka khandau shibenta usya bat shibenta ka sbo masir ni ka sbo we ni ka sbo maryang Ngidrain kumne khnang ban penyap iki khnang jingpang dan iki khnang ki ba ban hakani khandau menta ngi bet iki sembai hakini ki trace ngi bet ba atli highway ikap ngi bet kumne atli ki sembai highway ikap Henry hadian ba ula spe ba ula san uni usmbai ngi weng no pat wei usara nakawe kakam in bitang wei khnang ba uni usara ula ban yo ba kata space kata jaka ban ksai ban su thien ban yo bam
But ru ipin stang kanang ba ka iwe i Sara in yo air ba but in yo ru ta ka jing shai banam dan ka jing ka hapeng jongki. But ru banam ai lat yaki kanyang bekin one boy dada ki skha e. Ka jing men toy da ka bapendan kam diki pro trace ka long ba iwe sembai i yo jaka ba ban ksa ban yo jing bam ban yo air ban yo su thien nang ta pan ka khamsuk ingi ru ban sumari ni i sembai jongi ila ban bu habaranda yeng dan ila ban bu kerpong yeng dan ila ban bu hono jaka ba ngisuk ban sumar ngisuk ban yo ka nang taru hakapor bangi ra Sara kasuk ingi ngin shura be kini ki trace chak ta kper bangi apen kre ban ra kini ki Sara hadian bangi la bet kini ki sembai ngitap biang ya kini daka khandau ke bala kre bat kas bo hadian bala tap daka khandau pan ngin satap ya kini ke protre daka barni anda la tap daka barni ngin sa ai umpat malu mala na jong daka barni kumachupan kan mau mene kini ki khat malching pen chong singa mi ki sembai ban ai kita ka jing saaj ban spep house sembai pat ru ban penduna ya ka jing mi ukan ban lait na ka jing shapu ka sim dan ki siar hadian kata pan ngila ban bu ya kini ki protrace hapo ka poly house la ni la dangim dan ka poly house ngila ban shna da kirinsan ban bu ya kini ki protrace hapo jing kini kirinsan Mashka ban ong ru baladangi bu ki ha ki poly house andala spe uneu sembai ngila ada bueng ya kini ka barni ni hab ban ya kini ki protrace baru teng namar ba ka klut ya hapo poly house but kala uru ban penjelap ya kini ki Sara ki jongi hni na ban yi ki Sara ki jongi ini hidi ki Sara sa saw hni anda kila spe kila yo sngi ba kila yo le eru tingila ban yi ba ka rukom san jongki ka long renti Kiron katu kat ni kimat badon kam ban kami habajit ya ke jaka Sara. Kajaka kade banlong ke berkhyang bat ke balat na ke jinglang kajing syai bayo na ke sengiru kade banlong ke babiang, kajaka Sara kade bandon hajan kajaka bayo kenang ban sok ban ai ye kiten rai, kade banlong ke babiang kajing yada na kimrat kla bat ki jingri. Kajing bat iki sembai kadon kam ya ka khandau ka basbo bat ka babha kumta ka khandau bapanon kam ha ki jaka Sara kadai banlong ka basbo bat ka basok banjar ya ka khnang ba gajing sngem kan sakut sa ya ka khandau bapanon kam ha ki jaka Sara de ban pu bha bat de ru banjet bha ya ka khnang ba ki ma ba ki nyut kin don haka na ka banta ban yo e kitan rai pakoi pakhya ka khandau ka de ban long ka balat na ki khnyang bat ki don ru bun ki lat bala ban ye yakania kapor ka babyang ban pandai sngi ya ka khandau ka de hau banai jemang ni jeliu ha ka jing shet ba 100 degree celsius ya ka khandau la panji da ko bat ya ka plastik la tap na lor kumbasan ni hendriu ta yo ya ki tudu jong ka plastik de ban tap da khandau ban khang ya ke jing rum kal air hadin san ni hendriu ta yo ya ka plastik ban tap na lor ka khandau la weng no bat ya ka khandau pat la pan khre ban bet sambai kani ka jing ti ya kani ka khandau ka jing tap da ka plastik li ka de ka soil solarization bat ya kani ka bhai ban le ha ki banai me ba ka kham khlut ka sngi ka bo jong ka sngi ru ka kham khlan dian bala pen pro ka khandau ni tap da kani ka plastik li but shakidong kidong jong plastik li ngitap da ka khandau biang hi da ka khti khnang ba kanam lai le air shu hapo but ka jing tap kum da ka plastik li ka dei ban bagin trap ya ka sngi ya ka jing khlut jong ka sngi but kani ka khandau cha thang ka tu ka jing khlut jong ka sngi but kitu ki peleng khnyang la ni ki khnyang ki badan hapo ki nyap lut hadian bang la weng tu ka plastik li mentang i pen khre ki no Sara ki ba ngila ban yi mentang ni ba ka dan ka pen kyang ka ba shimita ka limter ka dei lai meter bat ka kenjang ka ba khatsan centimeter le ne henriu inchi tira benta shi hektar ka jaka gidon kam ban Sara Jhur hai jaka iba arspa sa pupra square meter diladang ipet kre kum kini ki jat nur Sara gidon kam kumbasan tuli kini ki nur Sara bat da benta iwe nur Sara gidon kam kumba shispa pra program usembai jong upul bat kubi da benta uso asaw gidon kam shispa gram usembai ti hadian katapan ladang istap da plastik le ngim kam shu ban ai ki we ki jai da wai pan ngi shu ai tang kasbo tingi pen kre ya kanika nur Sara
Nak kebenta ini Nur Sara imashi mita lalai mita gidan kam ke masi kumba khatar kilo. Nama na benta shi mita saudong gidan kam lai kilo tina benta lai mita saudong gidan kam khatar kilo ke masi. Andang na de ber ke ni ke masi gila ban shu ai umbe ngishna lain ngibet no isumbai. Ya ki jaka Sara don kam ben kre kat kum ka ayam bat kat kum ujing thung. Ha kapor slap ya ki jaka Sara balara halo lap ben kre. Henry ha kapor telang bat liur pan ya ki jaka Sara pemadan de ban ben kre. Na kebenta ka jing he berhenti jong kitan rai ka khendau ka de ban long ka bani ba ka babiang ka jing sngem. Lada thmu ban thung yi kitan rai he ki sendok. La ban penon kam da ki kiu sentio ki plastik ki tre dieng ne ki wei. Nak dam jeren ya kani Nur Sara ngishna da kilan ki bajliu kumba shiteng inshi but uwei na ulan sha uwei pat ka jing jangai ka de ban long kumba ar inshi tingishna kini kilan ban bet yu sembai kanang bakan suk ingi ban bet yu sembai bat ru kini ki sembai kinam ya bet lang haju kindan na ki jong ki lain ba kasuk bangin tiu kan bat andang ira ai kini ki Sararu kasuk ingi kana penthut yiki wei pat kilan ira bet shi lain kat kum ka jing don kam banthong hakatu kasni timenta ngin bet yu sembai bat shko ban ong balada ki sembai ki baret palan ngila ban khle ba ka khando khanang ba hakapor bangi bet uni usumbai unam hap sbuk hakawi ka jaka rei un hap ba kini ki lain un nam lang than hakawi ka jaka Nila ban clear ikini ki sembai ba ka khando ru khanang ba kinam dam bet lang ju bat ru po bangi bet yu sembai unam haps book hakshi jaka rei un ina ban bet bha haki lan ki bagin ashna anda ina ada bet ikini ki sembai in tapat yakini ki yakan ka Nur Sara da ka khando ka bala khle lang bat ka spot anda ina adaptab ya kani Nur Sara daga khandau ko bakhle bat kasbo in satap pat ya ka daga ni ka berni ya kani ka jingtab ya kani Nur Sara ni khat ka mulching nishan ya kani ka berni ki dong daga khandau khanang bakan ne kani ka jaka bakan sob ha ya kani ka Nur Sara anda ina adaptab daga ni ka berni in sa ai umpat na jrong belum mala yung ka light irrigation ngile kumni ni ai kani ka om hajrong jong kani ka berni namar ba kani ka berni kan bat ya ka jing sngem andala dap ai om ru ka jing sngem kan dai dang ye shong kani ka Nur Sara nang taru kani ka jing sa jong ka khando ka ta ka soil temperature ru ngila ban maintain batap da kani ka berni bat kata ka jing sa jong ka khando ngidan kam khanang ba kin spe bha ki sambai tidak ka batap da ka berni ru kini kin bat ki khamduna bat ru ka jingpu kisem ya kini sembai dan ni kisiar ban pu jingkra jing kisiar ka khamduna hadian kumbalai singi kini kisembai kin sedang ban spe bat ha ka takopol ngin weng no ya kanika berni i hab ban weng namar bala dangi Islam kitu kisembai ki bala spe kila banya than lam ka berni bat kan lam shaka jing julo jing kitu kisembai anda la spe sembai dengan ada weng ketu berni ni hab benchna kini kirinsan kembang ila banyo I kini kirinsan kini benjrong kumba sau phot duna la ni sau phon khanang ba kan sok ko kom trekam jongi hakani ka Nur Sara but ya kani kirinsan ila bantam da uskum ke ba dan ni ila bantam da ki phlang ki bala yap ru ti kani ki dishna kirinsan ni dan kam khanang ba kanya dai kini ki sembai jongi dan kini ki sembai ki bala spe kanyada na kini ki jing julo jong kamaryang ba da slap da Jhur uslam lene da ka Jhur plat kasngi lene da ka khran palat ka leer tigidan kam benchna kum kini ki jait rinsan Ka jing trong jong ka jaka Sara ka de ban long lai hadu san mita Henry ka pen kyang ka de ban long tek shi mita
Ya ki jaga Sara lara halor ha ka jingjrong khatsan hadu 4 cm na kemadan. Ya ka jingjengai balai pau ni 10 cm la i hapedeng ki jaga Sara. Kani ka jaka bala i hapedeng kayara ban yo jaka ban phut i kinyot ban sumar la radon ki kinyang badru ban penyat no ya ka umslap bala bun palan ka jingdon ki jaga Sara ka syong hau ja jingthung ka ayom pat ka jaka ba penhe ya utan rai. Hadien balapan kre igi jaga Sara labet igi sembai ha ki rukom kat kum ka jingdon kamban bet ya unu sembai jingthung. Ka jing i nga ka ni ka rukom sa jong i man swa tingi Sara bet kum tu ngi su le tang dak sbo bat ni bet da yu sembai te wat ya katap ru ki ni sna ki ransan malu mala ten re man tapat kat kum ka bang yuan hang ne ba ya pet ya kini ki rukom training te kilong ki bakham per bat ki bakham i seiso ya ka ba ngi ju le Kilo ki bat mai hangi ngithong dak mai kat ba hang ne pataki ngithong dak mai tekla na khamsa susu em yangi ta kalong ka i don kamban le ya kine namar ba ka kham i la ya ka jing sab ai bat ka ba ngi kham yo ya ki jing man toy ka ba kum ju kum ha ka ba ngi sa ba ngi yang ne ba ki Sara ki tre ha ki yu i man toy namar ba kim da job than ki sambai bat ki long ki nyar ki yo ka space